Shubor nakaslem jong unong san Hima. Uwe Samla Hindu ubatre hagakper slasha hagatan Molvi Bazar hagitan chate la mingi jongkari Bangladesh ulasha Pynïap balalap yu bola jengem snam bala shate yakikti barki Kjat jong kabalaja minha ga khatwai tre kurumpang arhajar arpunriu katkum ga jingyo lum nakila pathai kubor kane ga jingja Shwa ka Sngi Thep vote kabalalong minta ka Sngi ka khat artri urumpang arhajar arpunriu bat kane ka de ka jing Shah Pynïap ka baar ubalong na kanyam Hindu hakini ki Sngi ki kubor ki thu baki pulet kila tam ne ka met yap jong uratan shovo kar uba arhu prasnem ka karta naga kper slasha ka bajngai kumba arspa kilometer shapang shate la mengi jong ka dhaka bat laong ba udi unong trei jong ka champara ti garden ka bahap hapo ka seng Islampur ong ka kubor jong ka The Daily Star ka balasot ya ka jingkren jong Abdul Awal ubadai pet ya ka thanat jong ka Kamal Ganj ki nong song snong kilayo I ya ka te ka met ha ka kper ha ka por kumbash pho baje min step bat kila pentep shaki bor penyat laong ka kubor uloong ba ka met ka don kidak jing min saw u hamen jong uratan u laksman kar ulayathu ba ki bahayeng kilawat yo menta ka step la pentip shingi ba ka met jong ka thia hakper ngila let hangtei bat ngila ithu yo ngimtep ya ka daw bale la Pynïap yo laong ya ka met la pha sha Molvi Bazar Sadar Hospital banle ya ka otospi ong awal bat benrap ba ka jing toket karangyat shakmat banlap ya ki badon kti katu katni ki nong shong snong gila antat bakala bandon ka jinge day bat ka take election wat la omshum la lap satya ki sakhi sabut ha ka ba day bat kani laong ka khubor The Daily Star kumban chukdo ki pat nyam Hindu hari Bangladesh ki lama di ki jing Shah thombor ki badon ki bala Shah Pynïap hadin ba ka jing Shah Pynïap jung nong yalam radical Sharif Osman Hadi ha ubanai no pra unong khayi ubadeu Hindu ubalan reupu arsnem ka karta Susan Chandra Sarkar ulasha thombor hadu bandayap hakibriu ki bamla ban ithu hapo ka dukan jong kabadan habogar bazar ha Trishal upazila jongka Maiman Singh Sarkar ude unong shong snong jongka snong South Kanda ong ki pulet bat benrap baki nong thombor kila thombor yu da ka suloi kila hapo ka te ka dukan bat kila khang ya ka jing khang ha ubanai kala lingkot ka Bangladesh Hindu Buddhist Christian Unity Council kala keno ba ka jinga kan ad hapaneng ki jet benriu kala nang kiu ha ka rukom ka bashar khai ha ka ri hadin ka jinga kun election ka council ka ong ba kala yo jing te ba san phoi dili ki jingja jong ka jingsha thombor ha ki jet benriu ha ubanai no pra ar hajar pusan katkum ka jingkhen jong snem ar hajar apu ar ka Bangladesh ka don hadu khatlai pon iwei lai million ngut ki Hindu kabalong kumbahanyo point khandai san percent na ka jingbun briu jong ka ri bro ka wei